Ardent haba ai jingkren ha ka jingïalang kaba heh bad kaba khadduh kaba la long ha Smit. Shuwa ban khang noh ïa ka jingïalap bad sdang noh ïa ka jingthep vote, u la ong ba ka NPP ka sngewrem ban ong ba ka jylla ka long kaba duk. Kane ruh ym dei ba ong ma ngi, hynrei ka dei ka jingkheiñ bad ka jingbuh ka jingkheiñ ryntih jong ka Hari India hi baroh kawei, katkum ka jinglong bad ka jingdon jingem jong ki jylla. Hynrei ma ki te ki la ong, ki la sngewrem bad ki la ong pynban ba mynno ngi duk, baroh khoit ka la nang kiew. Kiew te kiew keiñ ma ki, hynrei ki paidbah bad kiba bun balang ki dang duk hi. U la ong shuh shuh ha ki jaka ïa kine khappud ki leit buh mawnongrim ha ka jaka ba kin buh ïa ki pulit kiba khlaiñ. Uta u mawnongrim un ym lah ban khñiat ïa ki pulit Assam kiba wan pyndik. U la kylli shuh shuh ba ki seng saiñ pyrthei lada ki don bad lada ki nud ne em ban sei katne katne u paidbah khlem pisa, khlem bai kali bad khlem bai bam. Ki paidbah hangne la ïohsngew bad ki la pyrta ruh ba ki ong ym don, ym don kiba lah ban leh kumne. Tang u Prah uba lah ban leh ïa kane. Kane ka dei ka dak jong ka jingïatylli, wat lehkai bad ka bor jong u paidbah, ong shuh shuh i Bah Ardent. Shibun ki jingpynshai kiba phi lah ban ïohsngew shuh shuh hangne. Kaba lah ban tam ïa ngi. Balei? Namar ngim shym la ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Hynrei ngi la ïoh ïa ka synshar khadar kaba shu lapi. Pynthame ïa ki paidbah. Kim sngewtynnat ban ong, o, ki da sngewrem hana ban ong ba kita ki VPP ki ong kumno ba ka miet ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla kaba duk. Ym dei ba ngi ong ma ngi, ngi kren katkum kita ki statistics lane ki jingbuh jingkheiñ ïa ka jinglong jingman jong ka ri India, ki jylla ka ri India ba la tip ïa ka jylla Meghalaya kum kawei na ki jylla kiba duk tam. Hynrei kita kiba don ha ka sorkar, khamtam ha kata ka seng NPP, ka seng riewspah, ki ong kumno? Hano ngi duk? Phi te phim duk. Ngi kein ba duk. Dei ne ym dei ne? U paidbah kein ba duk. Dei ne ym dei ne? Kita te ki riewspah kein, katno ngut ki don kita ki riewspah phi ba ki nud ban ong, bad mynta ynda la kren ma ngi, ynda la ïaid ma ngi, ynda u paidbah u la sngewthuh, u paidbah mynta u la sdang lap ba pleng. Kine ki sorkar, kane mo ka buit jong ki, pleng ki ïeh ïa ngi u paidbah, u paidbah mynta u mad ïa ka sohsat ha ka jingim, ka jinghiran kaba shyrkhei, kiew ka marbam mardih, kiew ka bai kot, kiew ka bai skul, kiew ka bai kali, kiew ka bai ïing, kiew ka bai light, kiew, kiew, kiew. Kata ka kamai ka kajih pat hiar, hiar, hiar man la ka sngi. Kata kita ki ong kumno, ynda u paidbah mynta u la sdang lap ksai, nga kynmaw ngan ong ïa phi, nga kynmaw ïa kawei ka jingjia ha ka por ba nga dang long u president jong ka seng samla Mawlai Ïawrynghep. Ka la mih ka khubor man la ka por ba ka don kata ka jingïaluti trok ha surok Mawlai Ïawrynghep. Te kum u president jong ka seng samla nga ong te, sngewjah burom ka shnong jong ngi ka Mawlai Ïawrynghep na ka bynta kine ki nongluti trok. Nga ong to ngin ïa pynbeit, ngi la jied tang saw san ngut ki dkhot jong ka seng samla kiba kham snar, nga ong ngin ïa ap miet. Ngi ap miet. Ha ka miet kaba nyngkong ngim lap. Ha ka miet kaba ar, ha ka miet kaba lai, kata ngi dang ap ngi i kithe ki khynnah luti ki kiew ha ka trok ha ka por ba ka dang kiew ha katu ka thied namar ba ki la lut. Ynda ngi la i, ngi la ap, bad ynda ngi la ap, ngi la pynïeng ïa kata ka trok bad ngi la ïoh ban kem, don ba lait phet, don uwei pat um lait phet shuh, u leh bym bngaw, shong beit ha trok kumto. U dei u nongluti te ma u leh kumba wan lang bad utu driver trok. U driver trok pat u la i te ma u leh kumne ka kti ïa ngi. U kdew kti. Ngi la sngewthuh ba pleng ngi ruh i dei uwei. Ngi sei na kata ka trok. Ani nga ni ngam tip ïa nga wan lang bad u driver trok. Kine mynta haba u paidbah u la sdang ban lap, ki la sdang ban ong, ngi ngim khlem jop election da ka pisa, ngi jop da ka jingïeit jong u paidbah. Ai u paidbah un bishar ïa kata. Ki la sdang mynta ban ong, em, ngim ju thied, ngim ju ai pisa. Ko ki paidbah, u paidbah u tip. Namar balei ba u paidbah mynta u la sngap ïa ka jinghikai ka jong ngi. O ïa nga lei ki dom, balei pat ki dom? Lada kim ai pisa balei pat ki dom ïa Bah Ardent? Ki ong katu ka Ardent lei rupai. Ba hikai ki paidbah ban bam pisa. Mo hei ngi hikai ma nga ïa ki paidbah ban bam pisa. Nga lei nga ong ïa ki paidbah wat ju leit pan pisa ka na ki candidate. Tang ba lada don ba ai pisa ha ka por election, da kynmaw ban ong khublei shibun, ka vote da ha u Prah. Ka To lada dei ba ki leh election da ka jingïeit, balei kin dom ïa u Bah Ardent? Kin la dei ka jingkren jong u Bah Ardent ka dei 100 na ka 100. Hynrei namar ba ki leh na kata ka lynti, da lah mynta pat ki ong em. Oh, ngi sngewtynnat. Oh, ka por ka dang biang ba dei kylla ba mut wan lang noh ba ngi ngin pynkhuid ïa ka synshar. Ka por ka dang biang ba phin kylla ba mut ba phin ïehnoh ïa kata ka lynti kaba rim ba ngin tei thymmai. Oh, namar kata ka daw ka long kaba sngewtynnat ba la don kiba sdang ban sngewthuh ba u paidbah ha kane ka kynti kaba mynta, oh, um dei shuh uto u paidbah uba dang sngew bieit, uban sngew pap, u la sngewthuh em. Oh, kam dei shuh kata ka por ba ngin sngew bieit, kam dei shuh kata ka por ba ngin sngew pap. Mynta ngi hap ban pyrkhat ïa ka lawei ka jong ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi ko ki paidbah. Oh, kine kiwei ki party nga i, nga la sngew sammut, ngam sngew kwah shuh ka jingshisha ban kren. Haba ki peit peit ki la shu peit peit ïa uto u paidbah jong ka VPP. Mynnin u paidbah u la mih kaba la shyrkhei ha Mawlai. Hynrei kane ka dei ka meeting kaba ngin ong ba ngim thikna, ngim artatien shuh, ngan ong, ngim artatien shuh ba ngin ïoh ban shad jingkmen ha ka 4 tarik ka jong u Jylliew. Ka jingkren jong i madam iba long i candidate ka la da urlong namar i la dep ong ka VPP ka don saw ngut ki MLA bad uwei u MP. Khublei shibun. U paidbah un pynskhem ïa kata. U paidbah un pynthikna. Bad phin nang i nangne shakhmat ïa ka kam kaba ngi ngin leh ko ki paidbah. Ngin hap ban phah ïa une u kyrtong u jong ngi, une u nongïalam u jong ngi ba un leit shapoh Parliament, shibun bah ki kam kiba u hap ban leh. O, um dei ban long uba thiah sngi, em. Un hap ban leit shatei ban bud dien ïa ki jingeh kiba ma ngi ka jaitbynriew ïa kynduh. Ki samla pule ki ïa kynduh jingeh. Kiba bun ki samla pule, ki khun ki kti ki jong ngi kiba la ban sangeh noh tang mar shu dep BA, BSc, BCom namar ka jingkloi jong ka sorkar ban pdiang ïa kata ka policy ba la phah nangtei napoh Delhi ban pynlong ïa kata ka CUET, kata ka CUET ba ngi ong, ban hap ban leh ïa kata ka entrance test shuwa ban leh ïa ka master degree. Don shibun bah ki bym don lad kiba hap ban leit ïaleh ïa ka test shabar jong ka jylla namar ym don ki jaka test hangne kiba biang. Kam dei tang ka jingduhnong ïa kita kiba la dep pass ïa ka graduate, hynrei mynta ka la wan sa kawei ka apot sepsngi ïa ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi namar ka jingpdiang kyrkieh jong kane ka sorkar ba wat ïa kiba pass class 12 ruh kin hap ban ïaleh ïa kata. Sngewbha wat nym ïa la tu ei, wat nym ïa kynwin sha tu. Shong, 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 wat nym khih. Wat nym ïa khih. Wat nym ïa la, ïa la ma phi tu ka wit ka jingïalang. Sngap ei, ei, ba ki kren. Ka wan sa kawei ka apot sepsngi ïa ki khun samla kiba pule, kine kiba dep ïa ka 12 ruh kin hap ban ïaleh ïa kata ka CUET. Bad bun na pdeng jong ki kiba ngat shabar jong ka jylla, lada ki dei ki khun nongkyndong jong ngi, ka bai leit ka bai wan ym don jaka, ym dei ba dei ban sangeh noh namar ka jingbym shim khia jong ka sorkar jylla. To ïa pynbeit, to pynbeit ka jingïabakla ka don beit hangno hangno ba la ïa kham ïa, nai ïa leh. Hello. Te namar kata ka daw, ko ki paidbah, ngi sngewsynei ïa ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi kiba hap ban sangeh noh ka jingpule tang namar ba ka jingpdiang kyrkieh jong ka sorkar jylla. Ngim ïoh ruh ïa uta u MP. Ngim ïoh ruh ïa uta u MP uban ïohi jngai ba kane kan sa ktah ïa ki khun samla pule ka jong ngi. Hynrei ngi ngin phah kein ïa u ba un kren ïa kiba kum kine ki jingeh. Bad mynta kum ka jaitbynriew kan don ka jingma kaba khraw. Kan don ka jingma kaba khraw ko ki paidbah. Kumba ka sorkar India mynta ka la pynpaw shai, ka seng BJP ka la pynpaw shai ba kan pyntreikam ïa kata ka CAA bad ïa kata ka UCC, Uniform Civil Code. O ki paidbah, kine ki dei kita ki aiñ. Lehse nga lah ban ong ïa ngi ka jaitbynriew rit paid, ki aiñ ïaid jakor, kiba don ka jingma kaba khraw, ko ki paidbah. Ka sorkar MDA ka pyrshang ban pynbieit ïa u paidbah bad ïa ngi ka jylla ban ong em. Kan ym treikam hapoh jylla Meghalaya. Ha kano ka rukom kan ym treikam kata ka CAA? Kaei kata ka CAA? Ka CAA ka dei kata ka Citizenship Amendment Act, ka aiñ ba la pynkylla ïa kata ka aiñ long trai shnong hangne hapoh India, ko ki paidbah. Balei donkam ban wanrah ïa kata ka jingpynkylla ïa kata ka aiñ? Balei? Namar ban pynlong trai shnong ïa ki nong Bangladesh, ïa ki nong Pakistan, ïa ki nong Afghanistan kiba la rung sha India. Haduh katno ngut ki don kita, ki nong Bangladesh, ki nong Pakistan, ki nong Afghanistan. Katkum ka jingbatai jong Abu Barkat, uba dei u professor jong ka Economics Department ha Dhaka University, u la ïathuh ba katkum ka jinglong jingtip, la lap ba la don tang naduh u snem 1964 haduh ka snem 2013, haduh 11.3 million ki nong Bangladesh kiba la dep phet sha India. 113 lak ki la dep ban phet sha India tang na Bangladesh. Ngi ngi dei ka jaitbynriew kaba rit paid, haduh katta katta ngi don tang ba 15 lak. Ka sorkar Assam ka ong kumno, ngin pyntreikam pura ïa kane ka aiñ, ka mut ïa baroh kito ki nong Bangladesh ki bym pat long ki trai shnong ri India, ngin pynlong trai shnong noh ma ngi ha Assam ba kin long ki trai shnong jong ka ri India. Lada u la don, u la long u nongshong shnong jong ka ri India, hato lah mo ban ong wat rung sha Meghalaya? Ym pat don ka aiñ jingïada. Namar kata une u nongïalam un leit ban dawa na ka sorkar India. Un ym leit marwei, un ym leit bad ka sur ka jong ngi ka jaitbynriew. Ai ïa ngi ka jingïada haba phi la pyntreikam ïa kane ka CAA, lane ba phi la pynlong trai shnong ïa kine ki nong Bangladesh. Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ngi donkam, balei nga sa ong mynne, ngin ym shong thait tad haduh ba ngin ïoh ban pynurlong ïa kata ka jingangnud ka jong ngi. Ngi donkam namar kata ruh ban sngewthuh ba ka um shisha mynta ka la poi ryndang, ngi hap ban ïaksaid ba ngin ym ngam lane ba ngin ym ring mynsiem bad lyer bad um. Namar la poi kata ka por, ym don mano mano ba lah ban pyllait ïa u paidbah. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata ruh ngi lum, ngi lang ïa ki rangbah ban seng ïa kane ka party, ban ai sa shisien ïa ka jingkyrmen na ka bynta ka jaitbynriew. Bad ngam tip kaei ka thma kaba ngin hap ban ïaleh nangne shakhmat. Ka lah ban long ba ma ngi ki nongïalam ngin hap ban lehse ban mad ïa ki jingtynjuh kiba eh, lehse ngi hap ban mad ïa ki jingshah kem, ngi lah ban mad wat ïa kano kano, hynrei ngi kloi, ko ki paidbah, na ka bynta jong u paidbah ba ngin shah shitom haduh ba ngin la poi ha kata, haduh ba ngin la poi ha kata ka bynta kaba ngin wanrah bad ba ngin ïoh ban pynrung ïa ka bor synshar bad ban wanrah ïa kata ka synshar khadar. Oh, nga ngeit, nga tharai ka la don ka jingkren mynta hapdeng kita ki seng saiñ pyrthei kiba ong, oh, kine ki kwah seng party khlem pisa. Oh, ki ong kumta ïa ngi. Hynrei kaei kaba jia, te la wan ka election, oh, ki ong kim jop eh katno, shi seat eh. Kawei eh kim jop, lada kim jop kawei lei kin ym jop, oh, ki leit peit poh, ki leit peit ïa ngi da kata ka jingpeit ïamrem khlem pisa, kwah seng party. Hynrei ynda la dep ka election ngi jop saw ngut kyndit thret. Ani kumno kumta. Ynda la dep jop saw ngut ki dang ong ruh kita ki party, khamtam ki party heh spah, ngin sa ïa peit kai katno kin shang. Ki nong mut ma ngi ruh ngin sa leit sdien bus. Oh, ki paidbah ba ïeit jong nga, ki kren tyrang ïa ngi, hynrei ki klet hangno ngi don kum ka party. Ngan shu pyni hangne khyndiat namar ba ki kren tyrang. Oh, ki nongïalam jong kiwei ki seng riewlum ki ong kumno, ki ong hana, oh, u jop na ka UDP, u beiñ mynta pat ïa ka UDP. Nga shu kwah ban ong tang kane, ko paralok ba ïeit jong nga, ka UDP kan ym jop na Nongkrem lym da dei na nga. Ngam dei ba nga jop na ka UDP. Ka UDP ka ïoh ïa ka seat ba nga rai ban ïaleh na ka UDP. Bad ba nga mih na ka UDP, 2013 nga ïaleh na ka HSPDP ruh nga jop. Ka UDP kam pat ju jop hangne ha Nongkrem, balei phi kam try kata ka seat ha Nongkrem constituency? Hato ka la ju jop ka UDP nangne? Dei ha ka por ba ïaleh u Bah Ardent ba ka jop ka UDP. Wat ong namar kata ka daw ba nga beiñ ïa kata ka party. Nga khlem beiñ ïa kata ka party, hynrei ngam ïahap ïa kita ki nongrim kiba synjor ha ka jingïaid lynti jong ka party. Peit ha kane ka election kaba la dep, namar ba ngi ong, ki ong ïa ngi ki party rit, ki party tit, shano kin poi. Ngi mynta ngi la ïaid lang. Hynrei ha kane ka election kaba la dep ngi pynïeng tang 18 ngut ki kyrtong. Kita ki seng kiba la rim ki la pynïeng palat ïa ka 36, ki la pynïeng wat sha Garo Hills ruh. Hynrei sngap katno kita ki seng ki ïoh ïa kata ka vote share lane ïa kata ka vote haba ki leh ïa ka election. Ngi la ïoh, ngi la tam. Ka AITC ka la ïoh tang 14.85% kata ka vote. Nangta ka BJP ka la ïoh tang 9.17. Nangta ka Congress ka la ïoh tang 13.1. Nangta HSPDP ka la ïoh tang 17. Nangta PDF ka la ïoh tang 12. UDP 21.4. Sngap ma ngi pat ka Voice of the People Party tang 18 ngi leh, ngi ïoh 18.51%. Tang 18. Mar shiteng ym don ïa ka UDP, ka UDP ka tam ïa ngi tang kumba 3% ïa. Te long hi mynta pop. Long ban kam trai. Em. Nga ngeit ba lada ka VPP kan jin la pynïeng 36 seat kumba pynïeng kiwei ki party, ngi la tam ma ngi ïa baroh ki party rim. Namar kata ka daw, ka daw ba phin shu kheiñ jingkheiñ ba ngin ym poi shano shano. Une hi u paidbah uba mih. Hato don party kiba nud ban sei paidbah kumne? Khlem pisa, khlem bai kali, khlem sha, khlem dud. Namar kata wat nym ïalehkai bad u paidbah. Balei ngi ai kyrteng ka Voice of the People Party? Namar ngi sngewthuh ïa ka sur ka jong phi u paidbah. Bad phi ruh phi la sngew ïahap ban dei shisha ka sur ka jong ngi ban mih kane ka seng saiñ pyrthei. Bad ngi ngin ïakhun ba ka Voice of the People Party lane ka sur ka jong u paidbah kan ym shu sah sah ka sur ka jong u paidbah, hynrei ka jingïaid lynti kan sa kylla long ka bor ka jong u paidbah. The Voice of the People Party will one day become the power of the people. U paidbah un sa phet ïa ka synshar bymhok na kane ka jylla ka jong ngi. O ko ki paidbah, ïa ngi ïa nangne shakhmat. Bad nga sngewtynnat ruh ban pynkynmaw ïa ka jingkren ka jong uwei u riew rangbah uba la kham rangbah, kata ban ong, ko Bah Ardent, ngim pat ju ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew kum ha kane ka kynti kaba mynta. Wat naduh ki por kiba ngi khih Hill State. Hangne ha kane ka lympung la don lut naduh u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam ban wanrah ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. O, ka long ka jingkyrmen ba ngin ïaid nangne shakhmat. Haba ka don ka jingïatylli, hangta don kaei? Haba don ka jingïatylli, hangta don ka bor. Bad haba don ka bor, hangta don ka jingkyrmen. Bad haba don ka jingkyrmen, ngin jop ïa ka jingkyrmen. Subscribe ïa u TV Voice Media ba phin dup ïohi kiwei pat ki jingpyntip bad kiwei ki jingjia.